Kanot Korea menta kalapan mi ya ka policy ka balapin siir ya ka pertai. Kat kum ga jingat hu khobor la da unong yalam kari u Kim Jong Un u sha penyap ni sha penjulor ha kanu ka jingat her na bari kari kat penlong no mar ya ka nuclear strike klem jingat pet benya pat ba. Kani ka policy thamai la ong ba la menjur ha ka jingalang jong ka Supreme People's Assembly ha Pyongyang ha ka arpa artarik jong ulber. Kat kum ka an ka batamai u Kim Jong Un u dang bat hi ya ka bor halor ki nuclear weapon jong kari. Henry minta ka North Korea kalabu pat ba ya ka ka panjia lada ki nong yalam jong ka sha thambor. Ka policy ka ong ba lada ka nuclear command system jong kari ka sha ban bu ka sha bu ha ka jing ma da ki por shabar on pelong no mar ya ka jing ya ther nuclear. Kani karai kala penmi jing siir ha ka pertai na mar bun ki expert ki nget ba kani kala ban pen kiu ya ka jing ma jong ka nuclear war kham tam ha ki por jing ya kan a ne jing ya ngau bakla. Kijinga thu kubor ki ongru bakani kijingkala policy kawan hadin kijinga ther ha Iran ha ka bakinong galam ba hakli jong ka Iran laong ba ki sha penham ha ki operation jingale jong ka US bat ka Israel. Ki expert ki nget ba ka North Korea kala pet bhai ka tei ka jingja bat ka sngo siir ba kala ban mat ka ju ha ka wei yasi. Henry kum ka Iran ka North Korea ka dei gari ka kham khang lat bha na ka prathai kinong man na bari ki diplomat bat kinong trei jingerap ki sha pet ngor bha ka internet ru ka ong kalong ka pasha khang bat ki jingera security kilong ki paperking bha wat la kata ka Pyongyang ka dang sungkhia halor ki satellite bat surveillance technology ki bamenta ki khampat ba ha ka prathai u Kim Jong Un ru ula ong ba ushim jingera ka pating e bha ula jit ban lech da ki train ki kiba ka jingya da babha bat ujudan hapdeng ka jingya da ka baklan na lor kani ki jingya thu khubor ki ong ba ka North Korea ka dang pen khre ban bu ya ki artillery system ka pithamai hajan ku put jingya khlat jong South Korea menta usnem ka state media jong ka ki kam ba ka ni ka artillery ka pithamai kala banther hadu palat lai punyo mai ka babmud ba ka benta jong ka sul ru kala man shakta ka North Korea ka ong ba ka ni ka jingya da thamai kan pen khlan ya ka bor jingya le jong ka hakhando ka khubor ka bami na Pyongyang menta ka long ka pasai kinu ki persang ban penhap ya Kim Jong Un na ka bor sanchar kinla ban wanra ka jingya her ka pucur bat ka jingya pat ba ha ka perthai ka jingya kan at hapdeng kiri nuclear ka dang kiu kani ka jing maham jong ka North Korea menta ka long ka benta ka perthai kamla su ban le menti